Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la ïasnoh kti lang bad ka jingïalang paidbah ba la khot pyrlong da ka North East Students Organisation bad ka Khasi Students Union ban pyrshah ïa ka jingwanrah ïa ka Citizenship Amendment Bill 2016 da ka sorkar National Democratic Alliance kaba la lam khmat da ka BJP na ka bynta ban pynlong nongshong shnong ba pura jong ka ri India ïa ki jait niam Hindu, Jain, Parsi, Sikh, Khristan bad Buddhist kiba na ka ri Bangladesh, Pakistan bad Afghanistan. Ha ka jingïalang kaba la pynlong ha ka 30 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2019, la sdang shuwa da ka jingïaid paidbah na khmat ka office jong ka KSU kaba don ha Jaiaw Chapel Road, ha kaba la shim bynta lang ruh da u MLA ka Mylliem Constituency, u Bah Hamletson Dohling, u MLA shimet ka Nongkrem, uba long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, u Bah Lambor Malngiang, uba long ruh u Chairman jong ka Meghalaya State Planning Board, nangta u Chairman jong ka North East Students Organisation, u Bah Samuel Jyrwa, ki nongïalam ba ki dkhot jong ka FKJGP, ka HNYF, ka RBYF, kumjuh ki nongïalam jong ka Garo Students Union, ka AYWO, ka SSSS bad kiwei kiwei. Kane kan long ruh ka sien kaba nyngkong eh ba u Myntri Sorkar ka Jylla bad u MLA ba kin wan ïashim bynta lang ha ka jingïalang ba la khot pyrlong da ki seng bhalang ban pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar NDA ba la ïalam da ka BJP. Long live! Long live NESO! Long live NESO! Long live NESO! Em slem Ri Khasi! Em slem Ri Khasi! Ha ka jingïalang kaba la long hapoh parking lot Motphran, u Bah Hamletson Dohling, haba kren ha ka jingïalang u la ïathuh ba ka sorkar jylla ruh ka la dep pynpaw ïa ka sur ban pyrshah ïa ka Citizenship Amendment Bill 2016. Ha kaba u Myntri Rangbah ka jylla ruh, u Conrad K Sangma, ha ka 29 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot, u la khot da ka jingïalang ïa baroh ki seng saiñ pyrthei riewlum jong ki jylla kane ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India hapoh Guwahati ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa kane ka bill ba la wanrah da ka BJP kaba bat ïa u lakam synshar ha New Delhi. Kum u dkhot jong ka jaitbynriew, nga ïeng ha kane ka por kum u dkhot, hashwa kum former members jong ka NESO, ha juh por kum u nongïalam barim jong ka KSU. Hynrei ka mynsiem jong nga ka long na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka jingkynduh mynta ka sngi ka dei ka jingkynduh kaban pynïadaw biang ïa ngi kum ka jaitbynriew ha ka bri u Hynñiewtrep. Ki nongkren ba khmat la kren ïa kane ka Citizenship Amendment Bill 2016, ïa ka la ban pass ruh ha Lok Sabha. Paidbah, wat tharai ba kane ka jingwanrah ïa ka bill ka dei ka pyrshah ryngkat. Ka jingwanrah ïa ka bill ka dei kaba la plan bha da ka sorkar BJP. Ka jingwanrah ïa ka bill kam dei ka jingjia ryngkat, hynrei ka don ka plan ba sha jngai bha. La pyrshang ban pynthame da ka sorkar India, la pyrshang ban pynthame da ka sorkar BJP, hana ban thaw ïa kata ka Joint Parliamentary Committee ban leit ban sngap ïa ka sur jong ki paidbah ha Meghalaya, ha thaiñ North East baroh kawei. Ki sngew kumno? Kane ka JPC ka la wan ban sngap ïa ka sur jong u paidbah ka Meghalaya, ba khamtam na ki seng bhalang bapher bapher. Ka sur ba mih ka long ki pyrshah bad kim pdiang ïa kane ka CAB. Bad nga ruh nga kwah ka por ban paw ïa phi, wat ka sorkar Meghalaya ka jong ngi, ha ka 7 tarik u bnai May 2018, kynmaw paidbah, ka dei ka sngi kaban sah kynmaw ha ka history jong ka sorkar Meghalaya. Ka 7 tarik bnai May 2018. Hashwa ba kane ka JPC kan wan ban sngap ïa ka sur jong paidbah, ka sorkar Meghalaya ka pynpaw pyrshah ba ka long em da lei lei ngin ïa pdiang ïa kane ka CAB ban pyntreikam. Nga ïathuh phi mynta, baroh ka thaiñ state jong ngi, ki sorkar bapher, ki sangkam bapher bapher, ki peit khmat sha kane ka jylla Meghalaya. Ba tang ka sorkar Meghalaya kaba nud pdiang pyrshah ban ong em ïa kane ka CAB. Nga la ïoh ban ïakren bad u Doctor Samuel, uba long u advisor jong ka NESO, u ong ba Hamlet, ai khublei kyrpang ïa ka sorkar Meghalaya, u ong dei tang kane ka sorkar jong me, ka sorkar ba shyrang kaba nud ban kren pyrshah ïa ka sorkar India. Nga la ong ïa Doctor Samuel, wat khuslai, kane ka sorkar ka don na ka cabinet ki briew kiba thrang, kiba shakri, kiba mad ïa ka jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew. Namar paidbah, namar jaitbynriew ngin ïeng bad phi paidbah. Kane ka bill ngin hap ban pyrkhat khia bha kum ka jaitbynriew baroh kawei. Wat ong ba pyrshah sorkar la biang, wat ong ba pyrshah ki seng balang la biang. Em. Ko ki paidbah jong ka Meghalaya kawei, ïeng pyrshah lang mynta. Lada ngi fail mynta, 5 snem 10 snem, la kut ka jaitbynriew Khasi, la duh ka nong sdang. Phi kwah ba long kumta? Phi kwah ngin duh ka jingkyrpang jong jaitbynriew Khasi? Phi kwah ngin duh ka nong sdang? Lada phim kwah, ïeng mynta tylli kawei. Namar kane ka kam, kum ka jaitbynriew kaba kyrpad, ka jaitbynriew Khasi kaba dang 14-15 lak. Ha ka state ngi don 32 lak. Hato ngi lah ban pdiang ïa kita ki rit paid na ka ri Bangladesh, Afghanistan, Pakistan, ban wan rung shapoh ri jong ngi? Sa tang 6 snem la ïoh ban long nong India. Kaei kane? Ka dak shin kiba mad. Lada paidbah, kane ka bill, kane ka CAB, ïa kaba la wanrah da kane ka sorkar ka BJP, ka long kum ka open invitation ïa kine ki hynriew tylli ki minorities na ki lai tylli ki ri. This is an open invitation to all illegal immigrants from all the three countries. We should not allow. Paidbah, kane ban shah ka long kum u khun ri Bangladesh wan sha ri jong ngi. Ki rangbah ba kane ka long tang ka 4 million kita ki Hindu, kata ka long tang ba phi ïoh jingkheiñ, dang bun ba phi ïoh jingkheiñ. Na ka daw, ha kane ka por ngam lah ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka NESO, kiwei pat ki seng bhalang ki la shim khia ïa kane ka kam ïap ka kam im jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ko paidbah, ha kane ka por kawei, ai ba kane ka CAB ka ngi pyrshah, ka dang rah ïa ka jingtylli ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi donkam kumne ka mynsiem ban ïeit ïa ka ri ka jaitbynriew, pynpaw beit kumne. Kam dei ka por ban ïeit jaitbynriew, ïeit ïa ka shnong thaw, ïeit ïa ka shyiap, tang na ka nongshrot. Haba shit, haba paw, pynpaw beit ïa ka mynsiem ïeit ïa la jong ka jaitbynriew. Paidbah, la ka liang jong nga, nga don bok ba ngi ïoh ban don ka sorkar. Ba kane ka sorkar ba ïoh ïa phi ka don kajuh ka jingkitkhlieh ban pynthikna ba kane ka bill kam dei ban long aiñ. Phi sorkar ka shim khia. Ym dei tang hangne. Mynnin ruh ka dang ka meeting jong All Party meeting ka Guwahati, kajuh ka sur ka mih ba ka thaiñ Silmini baroh kawei ki pyrshah ïa ka bill. Ha ki khyndiat sngi ngi la wan napoh Delhi da ka kynhun myntri jong sorkar MDA ban ong mar pyrshah bad Home Minister ngi pynpaw jingsngewbitar ïa kane ka jingleh bang business jong sorkar India ïa ka jingsngew jong paidbah Meghalaya. Ngi pyrshah jur. Hynrei nga kwah ban ong tang kawei. Kita ki sien ngim lah ban tip kaei kaban jia. Namar kane ka bill wanrah tang ka jingmyntoi, tang ka jingmyntoi politics jong kawei ka party. Ma phi te ïa politics, phin pdiang lei ki kum ka jaitbynriew, da lei ngim lah ban pdiang. Da lei ngim lah ban pdiang. Shu buh lada kane ka bill ka long aiñ, kaei ban ïaleh kum ka jaitbynriew? Hooid, kane ka sur ka kan leit shapoh Delhi. Kane ka dei ka impact kaba khraw bha ban poi ha ka shkor jong u Prime Minister, jong u Home Minister. Ki pyrshah, sa jong ki baroh ki pyrshah. Ha ka pyrthei politics ngim lah ban ong kaei ban jia te. Ngim tip. Lada ka jia, kaei ban ïaleh? Nga kwah ban ong tang kumne. Nga dang poi to lut. Ngi la don ka jingkren bad ka kynhun jong ngi ka MDA. Lada ka ïaid shakhmat bad kane ka bill, ngi la pynkhreh ïa ki katto katne ki aiñ kiban dang kyrpang ïa ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei ka message ka long ba ko Modi, ko Rajnath Singh, wat pynlong aiñ ïa ka bill. Ngi la kren shai kan pynlong ka North East lada ka bill ka long kam. Lada ka dei ka ri India, ka dei ka ri synshar paidbah, sngap ruh ïa ka sur jong paidbah. Lada phi kwah ban leh royalty te leh, hynrei ka sur jong paidbah la pynpaw ha kane ka por, ha ka jylla Meghalaya, ha North East ka dang poi shatei shapoh Delhi. Tang kata kawei ba kwah ïeng ka por ruh ryngkat bad phi ki paidbah, ki seng lang, ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep, to ngin ïa pyrshah jur. Da lei ruh kane ka bill kam dei ban long kam ha kane ka kynti kaba mynta. Wei ba long kam kane ka bill mynta kan buh ka jingeh ïa ngi. Hynrei ngi don ka jingeh kaba skhem, ngi don ka jingeh kaba skhem ha ka jingpyrshah jong ki briew. Kiei kiei baroh ki long kiba ym lah, hynrei don U Blei ba im. U Blei un ïarap, un pynsngew ïa kito ki nongïalam hangtei hapoh ka ri India. Un ktah ïa jong ki, um dei ban ïaid shakhmat bad kane ka bill. Nga kyrpad ïa phi ko nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya baroh kawei, ko paidbah ba ïeit jong ka Bri Hynñiewtrep. Ka jingeh jingsurok ka long kaba dei. Kynmaw ruh ngin phai sha U Blei ha ka jingduwai. Ha U Blei ba mad, ha U Blei ka long kaba lah. Ngan ym shim ka por, ki dang bun ki samla ki nongïalam kiban sa kren. Hynrei tang kawei nga ong ïa phi ba kano kano ka jingeh kaba ka jaitbynriew ka ïakynduh, ngin don ryngkat bad phi paidbah. Ki issue kiba bun kiba ïakynduh. Kawei ka issue, paidbah jai jai ïa shah ap. Da ki phew snem phi ap, ap khyndiat, ngin trei ka kam. Ïa shah. Ki seng ba long pher pher. Baroh shata la ïa mih, la ïa trei shitom ban pynlong noh ïa kata ka entry exit point. Hato kata kam pat long? Nga lei nga ïa ki seng balang, ki shim khia palat, ka trei mrad palat. Bad nga ong ïa phi, ka jingdon jong ngi hangtei hapoh Secretariat, jingleit jong ngi hapoh Secretariat, jingbahlam jong u Finance, ngi leit hangtei tang kum ki nongpeitkai. ka shuki i buh sharud ka jaitbynriew ha khmat. Ka entry exit point ngi la ïakren, ngi target, ngi khmih lynti hapoh 8 April ngin pdiang noh ïa ka entry exit point hapoh Ri Bhoi District. Kata ka dei jingangnud ba ïakren, ngi la ïakren bad Chief Minister Conrad K Sangma, ngi la ïakren bad Prestone, ngi hi thrang rit kumba thrang phi sem halang, ngi thrang ba ki rok hi kan ïeng noh. Kyrmen, tang bok ba ka long kumta. Ngin trei shitom ïa kata. Kiba bun ki issue ba ki ïa kane ka por sha por trei. Ngim kane ka por kumta. Kane ka por ba ngin peit tang ka sur ba ngin pynshah jur ïa kane ka CAB. Kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngin wan? Nga kwah ban ai tang kawei ka khubor sha phi ba dang lah ba kan jaw shuwa ka snam jong nga, shuwa ba kan jaw ka snam jong ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum. Dei na kata ka daw ngi wan ha kane ka por. Paralok ba ïeit, haba nga peit ïa phi katne mlien phi wan, nga kwah ban ong ba kane ka jingïakhih ka dei kaba kham pher na pdeng ki jingïakhih kiba baroh shi katta. Hangne ïakhih ki seng bhalang nabar sorkar u khih lang na ka bynta jong phi. Ai ma phi nabar, ngin leit ma ngi ha Delhi ban da kren ïa ka sorkar BJP ban ong ki jaitbynriew jong ngi, ka sorkar jong ngi, ngi ïeng lang ryngkat bad phi. Sala BJP sorkar. Phi wan hangne ban klun ïa ka jaka jong ngi. Ngi ïakren mynnin hapoh Guwahati. Nga don ha ka meeting mynnin kaba khot u convener u dei u Chief Minister jong ka jylla ka jong ngi. U don lang u Chief Minister jong ka Mizoram, u Atul Bora, u President jong ka AGP, bad ki leaders jong ki political party bapher bapher. Ngi ong kumno? Ngi ong ngin ïeng khlem kynran dien, ai ba ngin ïeng ma ngi na khmat, u paidbah un bud ïa ngi nadien. Namar ba ka jaitbynriew ka la ai ka bor ïa ngi, aïu ngin leh pat na bynta jong phi? Kata ka jingkylli. Ka jubab ban ai kaba long, ngin ïada na ka bynta ka jaitbynriew ba ïeit jong ngi. Ha kane ka por, kum la kren Bah Hamlet, ngi ïa leit shapoh Delhi ban ïakynduh ïa u Home Minister. Ngi ong stop. Ym donkam kaba ong namaste, ngi ong beit stop. Balei ngi ïa namaste? Phi la mut ban wan bam duh ïa ka jaitbynriew jong ngi, nang ïa namaste me? Kaba la long la long. Dei namar kata ngi ai beit stop. Bad kawei kaba nga sngewtynnat ngan ïathuh ïa phi ha kane ka por. U Chief Minister jong ka Bihar u phah mynnin ïa ki representative jong ka party Janata Dal United. Bad ki wanrah da ka jingthoh kaba ong kumne: Ma nga kum u Chief Minister jong ka Bihar, nga dap da ka jingsngewsih ba ka sorkar India ka la mut ban thom ïa ki paidbah jong kane ka thaiñ jong ngi. Bad nga kwah ban ong ba na ka liang jong nga kum u Chief Minister bad ka party jong ngi, ngin pyrshah ïa kane ka Citizenship Amendment Bill 2016, bad u da ong da kaba shai ba ngi don phra ngut ki MP hapoh Rajya Sabha. Baroh ki MP hapoh Rajya Sabha jong ka Janata Dal United kin ïeng ryntih ban ym ailad ban pass ïa kane ka bill. Nangno ka wan ka khubor shane sha thaiñ jong ngi. Paralok ba ïeit, haba nga pynshong nongrim ïa kane ka short form jong kane ka Citizenship Amendment Bill 2016, ngan pynwan lyngkot ïa ka. Ngi ong ka CAB. Bad kynmaw, kiba kynnoh style ïa ka taxi ki ong local cab. Kaba mut ka dei ka taxi. Ka taxi ka mai hangne hapoh sor Shillong. Ki ïaid ban kit ïa ki passenger ban leit buh sha Nongthymmai, ban leit buh sha Jaiaw. Hynrei kane ka CAB kan kit ïa ki Kharbangla nangtei ban ferry ïa ki shane ka jaka jong ngi. Dei kata ka CAB. Ka long thik kum ka taxi. Bad nga kwah ban ong tang kane. Kane ka dei ka politics, ka agenda jong ka BJP, ba kan dei ka vote bank politics, lada ïap ma ngi ruh kam biang, kam lei lei, ka biang beit, tang ban biang ka vote na ka bynta ka BJP. Dei kata ka agenda, bad ban pynkylla Hindu state ïa kane ka thaiñ jong ngi. Dei kata ka agenda. Ki Rongia la ïathuh mynnin da uwei u minister ba wan napoh Agartala. U ong lada ngi shah ban pass ïa kane ka bill kaba nyngkong duh ka sorkar BJP, ka sorkar hapoh Bangladesh, kaei ba kan leh? Kan bret shuwa ïa kito ki Rohingya refugee ba kin poi sha kane ka thaiñ jong ngi. Ki ong ba Afghanistan, Pakistan, hangta ngam ïohi ïa kata. Nga tip shai ba kane ka dei beit na ka bynta ban felicitate, ban pdiang tang ïa u Khar Bangladeshi, kata ka la tip shai kata. Te namar kata paralok ba ïeit, ha kane ka por, wat nym duh jingkyrmen. Ngin ïa don bad phi, ngin ïa trei bad phi na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kumba U Blei u la ïeit ïa kane ka ri jong ngi haduh katne. Nga tip ba ki jingduwai kiba jar jar jong ki longkmie bad ki longkpa, ki duwai na ïing ba ka ri jong ngi kan long ka ri kaba suk ba saiñ, ka ri kaban ïaid beit kumba ju long baroh shi katta. Ka jingshyrkhei bad kata ka jingthma kaba jar jar, kap ïa ka jaitbynriew lyngba kita ki bor nongsynshar kiba shong hapoh Delhi. Kum ka jaitbynriew ngi don la ka jong ka history. Haba ïakren ïa kane ka Citizenship Amendment Bill, ka CAB 2016 kum ïakren, kaba long ka jingkhatsoma ïa kita ki Khar Bangladesh, ki Hindu ba nang duwai shnong ha ki bynta bapher bapher jong kane ka thaiñ shatei lam mihngi. Sngewsih ban ong, katba ki trai trai muluk hapoh jong kane ka thaiñ shatei lam mihngi ki nang dawa ïa ka aiñ ban bynriew ïa ki mynder ri. Ka sorkar Modi, mynjur Modi, ka wanrah pynban da ka la ka aiñ ban khot kyrpang ïa kita ki mynder ri. Ko ki para ri, la ngi phai dien, ngi kyntien dien ïa ka history baroh kawei jong ka jaitbynriew baroh kawei. Nga sngew ban ong ka don la ka jong ka history. Ngim shym la snoh da ka mon sngewbha ba ka ri India. Hynrei la pynkohnguh ïa ngi kum ka jaitbynriew da ki ktang suloi jong sorkar India tu ka por. Te la kata ka nongrim, man ka por ka KSU ka ju pyrta, "We are Khasi by blood, Indian by force." Shish, ha ka mynder ka la pyndonkam da u kuli. Ha ka mynta ka pyrshang da kata ka CAB. Kine ki buit arsap, ki buit poh jong ka sorkar BJP, kata ka Bharat. Ne ngam tip shuh ngi khot da kaei, hynrei tang kawei ngi tip, ki kñiewkor ïa ka doh masi ban ïa ka jingim briew. Katba ki paidbah jong ka jylla ha shatei lam mihngi baroh kawei ki dang ïeng pyrshah hangtei syngkien ban pynsngew ka jingsngewkhia na bynta ka jingpyrshang jong ka sorkar India ban wanrah CAB. Hynrei kaba sngewsih ka long ha ka 8 tarik jong uta u bnai, Kata ka CAB jong sorkar BJP ka la ïaid lyngba na ka Lok Sabha. Ngim tip ba ïa ka jia sa ka Rajya Sabha kaba wan. Hynrei tang kawei nga sngewbha ban ong, kum ki dkhot jong ka jaitbynriew, ngi dei ban long kiba la khreh. Namar lada ngi bakla mynta, lada ngim ïeng tylli mynta, lada ngi bai tei ïa kane ka pateng ka jong ngi mynta, kaei pat kaban jia ha ka pateng kaban sa wan? Ko ki para ri, ngam lah kwah ban shem shibun ki jingkren kiba bun ki nongïalam ki la kren la jong jong ki bynta. Ngi ïeng ïa ka juh ka nongrim ban ong em ïa ka CAB. Hynrei ngan shu pynkynmaw, man 28 tarik, kumba 10 ngut ki dkhot jong ka seng ki la shah saman ne shah hajir ha kita ki pulit jong ka jylla. Haba u secretary jong ka seng u la leit hapoh thanat ryngkat u dkhot ban kylli ban tohkit kaei ka daw, la kynnoh bad la shu tharai hana ba ki dkhot jong ka seng ki don kti ban kawang ban tyrbom ïa kata ka ophis jong BJP. Bad haba kylliat ïa ka jingshisha, la pynsngew bad la ong ruh ba la hukum da kita kiba shong hangtei hapoh Delhi, kata ka party BJP. Nga kwah ban ong tang kane, lada dei pyntyrbom ka ophis BJP hapoh Meghalaya, pynlut ki nongïalam jong BJP hangtei hapoh Delhi. Hato phi hun mo kum ki dkhot jong jaitbynriew, lada ka BJP kan kawang dot atom bom ïa ka jaitbynriew ka jong ngi? Nga sngewbha ban ong, ngi donkam ban sngewthuh shai nangne shakhmat kum ka jaitbynriew. Ka dei ka por ïa ngi ban long shynrang, ki khun dap shynrang jong jaitbynriew. Kam pat biang ïa ngi ban pyrto, kam pat biang ïa ngi ban ïathuh khana ïa ka jingshlur jong Tirot Sing, ïa ka jingshlur jong Kiang Nangbah. Hynrei nga kyrmen skhem ba kane ka pateng ba mynta kan sei shisien pat ïa ki khlawait ki khun dap shynrang jong ka jaitbynriew kawei. Ki dkhot ki samla, wat kam wat jam, ki dang la. Nga sngewbha ban ong ïa ka sorkar jylla, lada phi ki si, phi ïohi ba ym shym la don uta uwei ruh uba don political party ban bit ban biang ban long vice chairman, leit hapoh Employment Exchange, shim ïa ki samla wat kam wat jam nangtu la sa la jong, pynrung ha ka jaka jong kita ki mynder kiba long ki nongshun jong ka jaitbynriew jong ngi. Wat pynsah, wat sah da ka doh kaba bang ïa kita ki nongshun jong ka jaitbynriew. Hynrei lada phim lah ban leh ei ei, kita kiba dang tip ban thung ïa ki lut, ki hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Lada ka jia kano kano ka jingjia kaba sngewtynnat hapoh jong jaitbynriew jong ngi. Wat nang pyrta ïa jaitbynriew tang ka rmiang shyntur, ko kiba shong ha Secretariat. Pyni ka jaitbynriew lyngba ki kam, ngim kwah pynleh double standard. Phi pyrshah CAB katba hapoh Secretariat phi nang pynrung pynban da ki mynder ki nongshun jong ka jaitbynriew baroh kawei. Khadduh nga sngewbha ban ong, ngi dang ïohi khyndiat sngi uwei u samla, u social activist hapoh Assam, ba dei na Assamese u ong, lada ka sorkar India kan pass jubor ïa kane ka CAB hapoh Rajya Sabha, kan poi ka por ba ka North East kan dawa noh la ka jong na ka ri India. Nga sngewbha ban ong, kum u dkhot jong ka jaitbynriew, ngam mynjur ïa kum kata ka ktien. Bad nga sngewbha ban ong, lada ka sorkar India kam pynshai sngap ïa ngi kum trai trai muluk, ba ïa ka sorkar India ba kan declare ba ka jylla Meghalaya, ka jaitbynriew hapoh Meghalaya ryngkat bad ka jaitbynriew ri lum baroh kawei ba thalam ïa ngi, kim dei shuh kiba hap hapoh ka jingsynshar jong kata ka Hindustan government. Ngeit skhem kum ki dkhot jong jaitbynriew ki wan hangne da ka jingsngewkhia, ki wan da ka jingsngewdabram ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Bad kyrmen skhem, bad kyntang ïa wai nga sngewbha ban ong ïa ki dkhot, long kiba la pynkhreh kum ki dkhot jong ka seng, bahalang bapher bapher, kum ki dkhot jong ka jaitbynriew. Lada ka wan kano kano ka jingdawa ïa uwei pa uwei, la ka long samla kynthei bad shynrang, ba ngi dei ban mih sha madan, ka dei kum kata ngin mih sha madan. Ngim shym la don kano kano ka suloi ban ïaleh pyrshah ïa ka por jong sorkar India. Ngi don tang ka snam, ka nongrim bad ka jingaiti lut. Phi lah ban shim ka jingim jong ngi, phi lah ban nang ka mukuli, hynrei phin ym lah ban shem ïa ka nongrim ba ki dkhot ka jaitbynriew ki ïeng na bynta ka pateng kaban sa ka. Kata ïa wai sa leit suk leit saiñ, U Blei Trai Kynrad, kynmaw ka ri kaba don hapdeng jong ka jingeh, jingshah tynjuh kiba bun bad ka ri ban tip briew tip Blei. Buh lem ka jingduwai na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Iwei pa iwei bad ngeit skhem ba lyngba ka jingïasnoh kti lang ka mynsiem ba shitrhem, ka mynsiem ba shaphrang, ka jaitbynriew shi ka sngi ka sa lah na ka ban pynïaid ban reng ïa u. Bad ka kyrwoh ba khadduh ka long, ko sorkar BJP, thang shisien lon ïa ka CAB, lem mad ïa ka jingïoh snam kaba shyrkhei tam. Lada phi bakla ban rai, wat kynnoh ba ka thaiñ North East ka dei ki samla police ki long ki nongpynkulmar shnong. Hynrei ma phi i ka BJP phi thaw ïa kum kata. Ngim banse, nga la ju kren teng shisien nga ong. Lada ki samla ha jaka jong u Hulom kin shem ïa ka tiar, ka sorkar India lyngba ka BJP kin shem ïa ka jingkitkhlieh. Pynsngew ba kane ka kynti mynta ka dei ka por jong ngi tylli ba ngin long tang kawei. Kuli ba khamtam ka dei ka por jong ngi tylli. March shaphrang! March shaphrang! Em slem! Em slem! Em slem! Bad ha kane ka sien, ha kane ka kynti mynta ruh, ïa lum lang kumne, kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep hi baroh kawei, ban ïa pyrkhat ïa kane ka kam ba khia haduh katta katta ba ka sorkar India ka thmu ban pynduh jait, ban pynkylla madan ïa ngi kum ka jaitbynriew rit paid, ym dei tang ha Meghalaya, hynrei ha ka thaiñ shatei lam mihngi hi baroh kawei. Lada ngi phai biang khyndiat, haba ngi pule history jong ka ri India baroh kawei, ïa ka jylla jong ngi, ïa ka jaitbynriew jong ngi, la pynïasoh sha ka ri India ha u snem 1947. Lyngba ka khtang suloi ba ka sorkar India ka phah soi jubor ïa ka Instrument of Accession lane bad ïa ka Annex Agreement. Ka jingleh shiliang ha ka hima ka sima ïa ka jaitbynriew jong ngi kam kut tang katta. Ïa ki jaitbynriew rit paid ha ka thaiñ shatei lam mihngi kam kut tang katta. Ynda ka la dakhol jubor ïa kane ka bri ka jong ngi, ka la pyndonkam sa da ki shipai ban thombor ïa kino kino ki jingïaleh, ki jingïaleh jong ki paidbah, ka jingïaleh jong ki seng kiba ïeng ban ïaleh na ka daw ba jong ka jaitbynriew. Ka pyndonkam sa ka aiñ, kata ka aiñ Act Jakor ngi ong, ka Armed Forces Special Powers Act, ka pyndonkam ha ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei, kynthup ïa ka jylla ka jong ngi, ka jylla Meghalaya. Ym kut tang katta, ka sorkar India ha ka sien ba nyngkong duh ka phah ïa ki Air Force, kita ki shipai suiñ jong ka sorkar India ban thombor, ban bom ïa ka Mizoram ha u snem 1966. Kine ki dei ki jingleh shiliang jong ka sorkar India ïa ka jaitbynriew rit paid ha Meghalaya bad ha ki thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei, naduh ki por ba mynshuwa bad haduh ki por ba mynta. Mynta lei lei ka mut ban wanrah syndon ïa kata ka aiñ, kumba nga la ong mynne, ban pynmadan lut ïa ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi, ïa ki jaitbynriew rit paid jong kiwei kiwei ki jylla ha ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei, da kaba khot lut ïa kita ki Bangladeshi nangta na Bangladesh ba kin wan ban shong shnong, ban buhai shnong ha ki bynta bapher bapher jong ka ri India bad ka North East hi baroh kawei. Shu pyrkhat ma phi paidbah, ka jylla jong ngi ka don 443, 44 kilometer ka border bad ka Bangladesh. Lada ki briew na Bangladesh kin wan kiew, kin wan kiew nyngkong duh hei, kin kiew long nyngkong duh ha Meghalaya bad ha Assam. Kiwei kiwei ki ri jong ka ri India, da ka ong sorkar India to shim ïa kine ki briew ba kin shong shapoh shnong jong phi, kin ym treh lano lano ruh. Kin sahkut hei, kin sahkut ha Meghalaya lane kin sahkut ha Assam. Ha kata ka por kan dei ka jingkitkhlieh bad ka jingeh jong ngi kum ka jaitbynriew kan ïakynduh na ka jingwan jong kine ki briew. Tang ki Hindu hapoh Bangladesh ki don 140 lak Ngi kum ka jaitbynriew ngi don 14 lak. Aïu ngin sngewshngaiñ? Ki Marathi hapoh Maharashtra ki don ki phew klur. Kata ki dang ïaleh pyrshah ïa ki briew ba wan nangne napoh North India ban knieh ïa ka kam ka jam ka jong ki. Namar ki ong ba ka long ka jingma ïa ka ktien ka thylliej bad ïa ka snap ba kyrpang jong kita ki Marathi kiba don ki phew klur. Ngi ngi don 15 lak. Aïu ngin sngewshngaiñ? Khlem kane ka aiñ CAB ngi la ïakhih baroh shi katta, ngi la ïa umsnam da ki bun bun sien halor ka jingrung kyrthep jong ki bar jylla. Lada ngi peit ïa kane ka census ka jong 2011, ïa ka jingbun briew hapoh ka jylla Meghalaya i la jan poi sha ka 30 lak. Bad ka jingkiew ngan ïathuh ïa phi ha kine ki 10 snem, naduh 2001 haduh 2011, ka dei ka la jan kot sha ka 28%. Ka ri India ba ki ong kiba ki kha khun bun briew, ka ri India ka national average ka dei tang 17% ka jingkiew ka jingbun briew ha ka 10 snem. Hynrei ha ka jylla jong ngi ka kiew haduh 28%. Ka mut ba ngi kum ki jaitbynriew rit paid, ngi jaitbynriew riewlum trai ri, ngi kha khun haduh katta. Hynrei da ka jingrung kyrthep jong ki briew ba nabar, ka jingrung kyrthep jong ki bar jylla, ki poi ei wan ban sah, ban trei ban ktah hangne hapoh ka jylla jong ngi. Kata ruh khlem ka aiñ. Lada don sa ka aiñ, ngin ym lah shuh ban mutdur katno kin wan bad katno kin kiew sha kane ka jylla jong ngi. Baroh shi katta ki seng bhalang, ka KSU, ka FKJGP, ka HMYF, ki bat ïa ki briew ban nabar ban peit ïa kita ki kot ki sla, ki jaka trei bapher bapher ki leit ban peit. Hynrei ynda la treikam kane ka aiñ, ym don kam kot, ym don kam sla mano mano ruh, wat u sipai hi, wat u pulit hi, ban ïada ïa kito ki briew napoh Bangladesh kiba wan sha kane ka ri ka jong ngi. Hata ka por kum jaitbynriew aïu ngin leh? Kaei ka bor ba ngi don ba ngin leh pyrshah ïa kane ka umsaw ban wan ban tuid, ban khet lut ïa ka jinglong kyrpang jong ngi kum ka jaitbynriew? Ka thaiñ shatei lam mihngi bad kumjuh ruh ka jylla jong ngi ha u snem 1971 ka la shah jubor ïa ka sorkar India ba kan pynshong ïa ki briew ki Hindu na Bangladesh haba don ka Liberation War ha u snem 1971. Kaba ngi tip baroh mynta, kata ka RR colony hangtai ha Rynjah, nangta shapoh Bhoi, shapoh Amjok, bad ha Assam kylleng kylleng ki pynshong ïa kine ki khar Hindu ba wan napoh Bangladesh hangtai hapoh Silchar. Bad kane ka dei ka jingleh jong sorkar India ha u snem 1971. Bad mynta ngi i ka jingroi jong kine ki briew ha kane ka ri jong ngi. Ki wan tang da ki hajar ngut hangto ka por. Ka NESO ryngkat bad ka KSU bad ki seng samla pule kiba don hapoh NESO naduh 2016, naduh ba ka sorkar India ka la pynmih ïa kane ka aiñ ban buh hapoh Lok Sabha, ngi la ïeng ban pyrshang. Ba ngi la form, ngi la pynlong, ngi la thaw ïa kata ka Joint Parliamentary Committee, ka JPC. Ïa kane ka JPC ym dei ngi khlem ïakynduh. Ngi la thoh sha ki, ngi la ïakynduh ïa ki arsien. Shisien hapoh Delhi bad shisien hangne hapoh Shillong. Bad ynda ki wan sha North East, ki seng bapher bapher, ki paidbah na kylleng ka North East ki pynpaw ba ki pyrshah ïa kane ka aiñ. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kane ka JPC hapdeng kita ki jingpyrshah jong baroh, ka ai ka report jong ka sha ka sorkar India, bad ka sorkar India shimet shimet ka rai ka cabinet ban pdiang ïa kane ka report bad ba ki buh ïa ka hapoh Lok Sabha. Ha ka 8 tarik mynta u bnai, baroh kawei ka thaiñ shatei lam mihngi ka don ka jingkhang, ka jingpangkhang shnong ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa kane ka jingpyrshang jong ki ban pynjur ïa kane ka aiñ hapoh Lok Sabha. Hynrei ka sorkar India kam sngap bad kam patiaw ïa ka North East hi baroh kawei. Namar ka sngewthuh ba ka North East ki dei tang ki trai ri, ki rit paid, ki tribal lane ki riewlum. Bad dei ma ki kiba long ki shah, ki thar kiba pynwit ïa ngi. ba pynwit ïa kata ka rukom pyrkhat ka jong ki, kata ka Hindutva ideology jong ki. Hynrei ong ngin mynjur ïa ka aiñ ba ngin pynkylla madan lut ïa ka thaiñ state lam mihngi baroh kawei. Ha ka 8 tarik ka sorkar India ka la mynjur ïa kane ka aiñ hapoh Lok Sabha. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ba ïa ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi bad ïa ka jaitbynriew rit paid jong ka thaiñ state lam mihngi baroh kawei, ka sorkar India kam patiah. Ka ïohi ïa ngi hangne, ka ïohi tang ba kan ïoh khlong i mar ko khyndew. Ïa ka umphniang na ka Assam la katno phew snem ka la sei khlem ka jingïohnong jong ki trai ri trai muluk hapoh Assam. Ka la kwah ban sei ïa u mar ko khyndew ba ngi tip baroh khoit, uta u uranium nangne napoh ka bri jong ngi. Hynrei da ka jingïaleh jong ki paidbah ngi la lah haduh kane ka khyllipmat ban pynsangeh kata ka jingthmu jong ki. Pyni ba ka sorkar India kam ïohi ïa ngi kum ki briew, hynrei ka ïohi ka North East tang kum kata ka jaka kaba don ki mar ko khyndew kiba rem dor, ba shong dor haduh katta katta ban pyndonkam na bynta ka jingmyntoi ka jong ki. Dei halor kane ka nongrim ba kum ka jaitbynriew iwei pa iwei i dkhot jong ka jaitbynriew ngin sngewthuh ba ka India kam ïeit ïa ngi. Hynrei ka shu bat jubor ïa ngi na bynta, namar balei ba ka North East, ka thaiñ state lam mihngi, ka don u pud u sam bad ka China, u don u pud u sam bad ka Burma, u don u pud u sam bad ka Bangladesh. Bad kin pyndonkam ïa ngi tang kum kita ki buffer zone. La don kano kano ka jingjia ma ngi ki ban ïap nyngkong. Nalor kane bad ka jingthmu hi halor kane ka bill ka long ban phah lut ïa ki khar Hindu na Bangladesh baroh ba kin wan sha North East. Ngi tip ka ri India, ka jingbun briew ha ri India, ka jingkhapngiah ha ri India ka la jur haduh katta katta. Tang kaei ka jaka ban pynlut ban phah ïa ngi ki briew. Ngi hangne kata ka jingbun briew 1 square kilometer ngi nang duna, ngi nang bun ka jaka. Dei hangne ba ngi thmu ban phah lut ïa kita ki khar Bangla baroh ba kin wan ban long shong shnong ha kane ka ri jong ngi. Ha ka 8 tarik paidbah, katba ka thaiñ state lam mihngi baroh kawei ka sngewsih ba la mynjur ïa kane ka aiñ hangtei hapoh Lok Sabha, kynmaw hapoh Silchar ba la bun ïa ki khar Hindu Bangali kiba wan na Bangladesh, na u snem 47, 71 ter ter, ki ïa mih sha surok ban ïa leh kmen, ban ïa thang bom, ban ïa kaweh ïa ki lama jong BJP, ban ki la kmen ba ka sorkar ka la mynjur ïa kane ka aiñ ba ma ki kin sa long trai shisien ka sngi ïa ka thaiñ state lam mihngi baroh kawei. Ngi la ri ïa ki, ngi la ïada ïa ki, ngi la ai jaka ïa ki ba kin sah, ngi la ai ïing ïa ki ba kin sah. Hynrei mynta ki pyrshang ban buh kylla ïa ngi. Kumba ong phareng naduh mynshuwa, la ïakynduh ha khlaw ïa u Bangali bad ïa u Cobra, pynïap shuwa ïa u Bangali, sa pynïap ïa u Cobra hadien. Bad kane ka paw ka jingshisha ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Ka ideology jong ka RSS, ka ideology jong ka BJP, ka dei kata ka Hindutva ideology ban pynkylla Hindu lut ïa ka ri jong ngi baroh kawei. Da ym lah ban pynkylla ïa ki briew, ngin phah da ki briew lada lypa Hindu na iwei ka ri ban sah sha kine ki jaka ryngkat ka jingïada jong ki shipai ki suwar bad ki pulit ter ter. Ngi kum ka jaitbynriew ngi kyrmen ba kane ka bill kaba don mynta hapoh Rajya Sabha ha kine ki 13 sngi, naduh lashai ka sngi ka sdang ka Rajya Sabha bad haduh ka 13 tarik jong u bnai February, ngin ïa peit aïu kan jia hapoh Rajya Sabha. Bad kum ka jaitbynriew, kum ki dkhot jong ka jaitbynriew, ngi hap long kiba la khreh. Lada jia kumno kumno ba ka Rajya Sabha ka mynjur lang ïa kane ka bill bad kane ka bill ka long aiñ, ngi hap ban pyrkhat, ngi hap ban kylla thiah kylla dem aïu kan jia 20 snem nangne ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ba ngin ïa lum kumne ym lah shuh. Kin bun sa tang kiwei pat ki jaitbynriew. Nga la ïohi ha Tripura jia aïu. Mynta 10 tarik haba ngi wan sha Tripura ban wan peit ïa kita ki trai ri ba la shah siat ha ki pulit ha ka don ka jingpakhak shnong jong ka NSO. Ki la ïathuh ïa ngi ba ka jingsiat ka jong ki bad ka jingshah thombor jong ki ym dei tang ki pulit. Hynrei ki mih lang ki bar jylla hapoh Tripura Ïa beh lang bad ki pulit ïa ki trai ri, ki thong shaduh ki shnong ki jong ki, bad ki bom ki tied ïa ki, bad ki siat ïa ki. Kata dei ka jingshisha kaba jia ha Tripura, bad balei ba ki trai ri ki la long ki rit bad ïa la ka jong ka ri. Kim don hok, kim don bor shuh. Lada ïa long kumne, kin shah bom maw, kin shah bom, kin shah tied. Hynrei ngi kum ka jaitbynriew ngi la don ka jingkyrmen. Bad ka jingkyrmen ka wan ha ka jaitbynriew ba ka don ka jingïaleh, ba ka don ka jingkhih naduh ki por ba mynshuwa. La bun ki samla kiba phah la ka jong ka jingim. La bun ki samla kiba la pynleit ka snam ka jong ki. La bun ki samla kiba khraw. Bad kata ka jingïap ka jong ki, ka jingpynleit snam ka jong ki, ka pynlong ngi ka jaitbynriew kumne kumba ka long. Ngi nang khlaiñ, ngi nang don jingkyrmen haduh mynta. Ngi kum ki samla nangne shakhmat ngi hap ban pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun jong ngi, jong ki ksiew jong ngi. Mynta ki briew kin don kiban kynthoh, kiban pyrshah ïa ngi. Ngim salia ïa ki briew ba kynthoh, ba pyrshah ïa ngi mynta. Hynrei kaei ka jingtieng ka jong ngi? Ka dei ka jingkynthoh jong ka lawei ïa ngi. Aïu ngi leh ha ka por ka jong ngi ba ki sa shem jynjar ha ka por ka jong ki? Ha kane ka por ka khot iwei pa iwei, ngin kylla thiah, ngin kylla dem, ngin buh ka jingduwai, ngin pan ka bor ha U Blei Nongbud Nongthaw, ngin lah kumno ka lynti ban ïaleh pyrshah lada kane ka aiñ ka long doh ka long snam hangne hapoh ri India, kaei ba ngin leh bad kumno ba ngin ïaid nangne shakhmat. Nga buh ïa phi ïa kane ka jingkyntu ba baroh khoit na ngi ngi don la ka jong ka bynta ban ïeng ban ïada ïa ka jaitbynriew. Ngin kylla thiah, ngin kylla dem iwei pa iwei, ngin ïa pyrkhat ba nga ngan leh kumta bad ngi ngin leh kumta. Te tang ne kyntien sa shisien ka jingkyrmen ka don ka jaitbynriew, haba don ka jingïatylli jong ngi kum ka jaitbynriew. Katne ngi leh mih, ka dei ka jingïeit ka jong phi, ka jinglong ka jong phi ban khuslai na bynta ka lawei ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Phi la ïeh ïa ki kam ki jam, phi la khang ïa ki dukan, phi la duh ïa ki kamai kaji. Hynrei ka jingïeit jong phi ïa ki khun ki kti, ki pyrsa, ki ksiew jong phi, ki kham jur nalor kata. Bad ka jingïeit jong phi ïa ka jaitbynriew kaba long nylla, kaba pynlong ïa phi ban ïa mih sha surok, ban ïa pynpaw ïa ka jingpyrshah. Bad kane ka dei ka khubor sha ka sorkar India ba ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ka jaitbynriew hapoh jylla Meghalaya, ka jaitbynriew rit paid jong ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei ki pyrshah ïa kane ka aiñ. Bad ka sorkar India lada ka ïaid shakhmat hapdeng ki jingpyrshah, ka la pyni da kawei ka rukom bad ngi kum ka jaitbynriew ngi hap ban pyrkhat ïa kiei ki lad lynti ba ngin leh ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew na kane ka nuksa. Haba ngi rung ha ki longïing longsem, ki ong kumno, ki ong ïa ngi kine lam seng bhalang, ki ong ba well wat, ngi wat nym khuslai ïa shakhmat, ka mynsiem ngi don bad phi. Kylleng kylleng. Ha nga la sngew, don ki por nga kren thamla, nga la ong ïa kita kiba ong ka mynsiem ka don bad phi, nga ong ka don ka por ba ngi kwah ïa ka met jong phi ruh ngin ïohi. Namar phi khot nang ka mynsiem ki hi ki shuki, kin ki hi ki miet mo, kan wan ka mynsiem, phi ïap ma ngi kine lam seng bhalang. Katne phi la wan bad met bad mynsiem ban ai ka jingkyrshan ïa ngi, ïa ka jaitbynriew. Namar balei ngi ka pateng mynta ngi dei tang ka nongshim kylliang ïa ka pateng kaban sa wan, ngi hap ban ai noh sha ka pateng kaban sa wan. Ka pateng kaba kumno? Kaba kumno kata ka pateng kaba ngin ai ma ngi, kaba don jingkyrmen lane kaba duh jingkyrmen? Kata ka shong ha ngi ban jubab, ka shong ha ngi mynta ban leh. Ka pynkynmaw ïa nga ïa kawei ka jingïathuhkhana hadien ba nga la ïohi ïa kine ki kam buit poh jong ka sorkar poh Delhi. Ka pynkynmaw ïa nga ïa kawei ka jingïathuhkhana shaphang uwei u nongrep uba leit ban pan ïa ka jingbishar kaba hok na u nongbishar, ban ong ko nongbishar, ka masi ka la bam lut ïa ki jhur jong nga. Ka masi ka la pynjot ïa ki jingrep jong nga. Uta u nongbishar u ong kumno namar ba u stad, u ong kumno, u ong ïa u nongrep, u ong da ba long kumta pynïap noh me ïa ki masi jong me ba bam ïa ki jingrep. Khie leit pynïap noh, u ong. Uta u nongrep bapli u ong hangne tang la ïoh ka kabu mynta ka sngi. U ong kumno, u ong ko kynrad, ka masi kam dei ka jong nga, ka dei ka jong phi. Uta u nongbishar u la baïong shiphang, hynrei namar ba u dei u nongbishar, u ong pat kumno, u ong da dei kumta to me ker bha me ka kper jong me. Ban ym rung masi mo, mem ker da u rung. Kajuh ka sorkar jong ngi mynta ngi ïa kren. ka wanrah ïa kita ki NRC, hana ki policy kiba pher ba pher na bynta ka jaitbynriew, na bynta ka ri India. Hadien ba la wan kita ki NRC hapoh Assam, ki nong Assam ki leh kumno, ki la kmen. Hadien katto katne por leh kumno, lada dei ka NRC, u la sngewthuh ba kan ktah ïa kita ki vote bank jong ka sorkar BJP, ban ktah ïa kata ka jingthmu kaba rieh ka jong ki, u leh kumno, u wanrah ïa ka CAB. Nga sngew ban ong ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi, ïa ngi mynta la dei ban ker kper. Ngi la dei ban ker kper noh ban ker ïa ka jylla ka jong ngi, ban ym shah ïa ki briew namar ban rung ha ngi. Namar balei? Namar balei? Kita ki masi ngim lah ban pynïap namar ki ksi Bangla te. Ym nud pynïap, ym nud ban ktah. Ïada ka sorkar BJP, ïada u Narendra Modi hapoh Delhi, ngim long ban ktah. Kaba sah mynta ka long kumno ba hamlet mynne kin pyndep ïa ka aiñ ban ker ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ban da ïa ka jylla ka jong ngi. Khlem pat wan ka CAB, ngan ïathuh ïa phi, ngi ïakren naduh mynne ka jingtieng jong ka jingbun jong ki briew kiba nabar. Haduh ba ka la pynkylla ïa ka rukom pyrkhat jong ki nongmihkhmat ki jong ngi. Ka la pynkylla ïa ka rukom pyrkhat jong kita ki briew kiba mut ban ïaleh ïa ka election kylleng kylleng na kawei ka snem sha kawei ka snem. Balei nga ong kumta? Map ïa nga, nga ong ïa phi, ngam dei u briew ba long communal, hynrei nga dei u briew ba ïeit ïa la jong ka jaitbynriew. Ngi wan hangne ym dei ba ngi long communal. Ngi wan hangne namar ngi ïeit ïa ka jaitbynriew. Ngi ong ba la dei ban ïap, ngin ïap ha ka jingïaleh. Ngim dei ban ïap ngi khaw kut. Bad ngan ïathuh ïa phi ba lada kine ki bar jylla, kine kita ki nong Bangladesh bad kiwei pat ki wan shane, ngan ong ïa phi, ka saiñdur kan pher, ka saiñ pyrkhat kan pher, bad ka saiñ hima kan pher. Mynta ngi nang ïoh ki nongmihkhmat kiba nud ban ïeng hangne ban kren na bynta ka issue jong ka jaitbynriew. Arngut ki ïeng da mynne ban kren. Ngan ong ïa phi, lada ka poi ka por ba ngi shah tyllong noh ïa kata ka jingbun paid ïa kiwei pat ki jaitbynriew, ngin ym ïoh shuh tang uwei ruh ba nud ban ïeng hangne ban kren ïa ka issue jong ka jaitbynriew. Dei ne em paidbah? Baroh kin tieng, namar lada kren jaitbynriew, ong uwei u nongmihkhmat ïa nga, u ong kumno? U ong ïa uta u nongmihkhmat, u ong balei la kynjah ka kren ïa jaitbynriew mynta, nga ïa la kham tanda, u ong ïa nga, Bah Welbert, ki kren tough ap ynda la poi sha phi. U ong uta u nongmihkhmat, u ong balei phi ong kumta? U ong nga wan na constituency kaba nga tang shu kren jaitbynriew, duh security. Hato kam dei ka jingma ïa ka jaitbynriew? Hato lada ngi shah knieh sa ïa kane ka synshar ka khadar ha kiwei pat ki jaitbynriew, kaei kaban jia ïa ka jaitbynriew ka jong ngi? Kin wan ki aiñ ki jait pa ki jait, ki ban bam ïa ngi, ki ban pynjah ïa ngi. Ngan ïathuh ïa phi, lada phi kop katba kop, lada phi ong ba u khun jong nga uba stad, lah ban don ki longïing ban ong ba ngi don ki khun kiba stad, ngi don ki khun kiba kumta ter ter. Ngan ong ïa phi, lada ym don ka reservation policy ngi la leit. Dei ne em? Lada ym don ka Land Transfer Act, ngi la jah naduh mynno. Namar balei? U mynder u wan na shabar, u rah da pisa shiket. Ma ngi pat ngin don katno ka spah ma ngi ka jaitbynriew jong ngi. Un thied ki jaka, un thied katba mon. Ngi la duh ki jaka. Bad lada ym dei ka reservation kaba kham ban ïaleh mane ïa kiwei pat ki jaitbynriew, shaei ngin jah, shaei ngin poi? Dei namar ba ngi don ki aiñ. Kine ki aiñ ki la ïada ïa ngi. Hynrei lada ngi ailad ba kiwei ki jaitbynriew kin rai ïa ka long nongmihkhmat, kin rai ka synshar khadar, kine ki aiñ ngan ong ïa phi, shong tang shi kynta la kylla lut ki aiñ baroh khoit. La kylla lut ki aiñ. Namar balei? Ym nud shuh ban kren jaitbynriew. Namar ba la ïa jied lang ïa ka jinglong nongmihkhmat. La ïa jied lang bad kiwei pat ki jaitbynriew. Lada pynthut kim bud shuh. Lada pynthut phi la duh bud. Kata ka dei ka jingeh, shaei ngi buh ïa ka jaitbynriew? Na kata ka daw ngi ong hor kit hor nang. Da lei lei ngin ym shah.